Kawei ka jingjia accident kaba la jia ha surok National Highway 6 ha Ri Bhoi District, ha kaba kane ka jingjia ka la jia hynne ka step ha ka por kumba 9 baje mynstep, ha kaba kawei ka kali Mahindra Bolero ka la thung baji bad kylla ha ka surok ha ki thaiñ Sohbhala kaba hap hapoh Umsning Police Station. Katkum ka jingithuh ki briew kiba ïohi, ka Mahindra Bolero kaba don ïa u number AS 01 EH 2052, kaba la shong da ki passenger kynthei, ka la kylla hapdeng surok ba hadien ba u nongñiah um lah shuh ban teh lakam na ka daw jong ka jingpynher stet palat. Na ka liang ki pulit ka Umsning Police Station, marmar hadien ba ki la tip ïa kane ka khubor, ki la leit sha kane ka jaka bad ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat.